Haka maningkong ngapan pau kajing sungu yu blei. Bau la dorang katlang bat kajing im gajonga. Lingba kilin tiyaj haka ni kasla jong kendo. Hadu ka ni klipat ka bamanta. Bangan yo ni kalat naga banta. Ban simban talang naga banta ban sam yaka ktin kajong blei. Ngai ku blei yaka Good News TV jong kajing asang samla KGPC not sep ni. Kebalakan mau le menga naga banta ban simban talang bat ki ban sam yaka ktin jong blei. Lingba jong kani ka khubor haka ni step ka bamanta. Ka daily devotion 1 ban mani. Ngairu kajing kublei na kamta ki para mensim bakodor baro kat kibala ban pej ban yui lingba jong kani ka kubor ka balingkot haka ni ka step ka bamanta. Ai bagan long kajing kerku na ka banta ka jong ilang baro. Ka bantai ka bangla sim ban ai kajing kren ka balingkot kum ka nongrim na tin jong ublei ka long na ka kitab Habakuk ka nong ka balai kitkot ka bakat nyeo hadu wakat khandai. Ki para mensim bakordor ngitip syai bahaba ki jingpang jing sitom ki jingjenjar ki ban onom don ki briu ki bala ban sya habalun shop kapang ka sitom ka jing ka jingjenjar ka don ka jing ban khia ha ka ying kasam ka don ka jing ban khia ha ka do ka don ru ka jing ban khia ha ka mensim don ki por ba ka mensim ka sedang ban jengai na ublei. Kam don syuk ke jing sengau tenat ban syakri ye ublei. Kam don syuk ke jing sengau tenat ban duai. Kam don syuk ke jing sengau tenat ban kwa ban pule ye ka ktin ke jong ublei. Don ru ki por ki bangi kwa ban syuim bat syongkop no hala ke jong ki kamera ha ki jing kisam ke jongi. Ti kumta ke kubor ke banga kwa bangin ya puson ni ka step kalong. Syapang ke jing kemen ha ki por jong ki jing Kum ki Kristan, lada ke jing sitom, lada ke jing ki ban ke jing im ke jongi, ki ban ke ying ke sam ke jongi, ka don ne em ke jing kemen, ka jing suk ha ke mensim ke jongi. Ha ke ni ke kitab, u Habakuk u yathu yengi, syapang ke jing duai ke jing Habakuk. Ka kitab Habakuk kanong balai khatu bakat nyau ko ong. Nabala un om phu sentiu uding dembor. Lemne on om syam so hakiding wan. Ke jing minot uding olip kandu. Bat kiling kha kin om penmi jingbam. Ya kilang brot on pendu no ne ke jingker. Bat kin om don masi hakisem. Kit khot ka ba khat pra ka ong. Penban ngan sat kemen ha utrai. Ngan le kemen ha ublei. Ka jing pen im jonga. Ha ke ni ke jing duai jong Habakuk. Ngiyo i ke jing skam, ngiyo i ke jing ngej. Bat ke jing syania ke jong ha ublei. Ha ke ni ke khot ke bakat nyeo. Ladangan syubu shiken tien kalong lada ka klam kan wan ong Habakuk. Ngan syat kemen ha utrai, ngan le kemen ha ublei. Kabalong ke jing duai ka ba than ba mangi ngin le kumta. Rei ke ni ke jing duai. Kadei kabala banlong hangiru namar ke jingej ke jong Habakuk bat ke jongi kalong tang ha uju ublei ubaim ublei basisha bat lada kamlong kumju kadei tang na ke jing her ha ke jing yoi bat ke jing tip ke jongi syapang ublei namar Habakuk uyoi ba ublei ulong uba kham krau ban ya ki baro ke jing ki bakak lenti u Nre mangi le se kum ki briu. Ngiyo i ba ki jing ki kam krau ban ya ublei ubangi syakri. Kumta namar ba Habakuk uyo i ba ublei ulong uba kam krau. Ublei ulong uba donbor halor ki jing halor ki jing sitom. La penlong i ba ka mensim ka jong kan ong penban. Ngan syat kemen ha utrai. Ngan le kemen ha ublei. Ubalong unong pen im jonga. Ke jingi kai ka bangi yo na ka kitab ku jong Habakuk lingba jong ka jingi thu khana galong u Habakuk ulayu i ba ublei ulong uba donbor halor ki baro u Habakuk u i ba ublei ulong usim ubalong tang ma unong sensar ya ki baro ha ka khandeo de tang ma ta nong sensar uba kraw tam na ki ba kraw bat omdon mano uba kham halor ban ya wat la ker sodong da ki jing
Habakuk ulayai penpau ke jing pha yai penpau ke bor ke jong ublei ki jing sneu ke jong u kem shim la sanshar da ki ki bajia saudong jong u ndrei da ke jingek ha ka bor jong ublei ban ai bor ya u haba ki jing ki ban khia yangi ik bang ngim la ban sha ngi dei ban kan mau kum Habakuk ba ublei ulong uba kham don bor ublei ulong uta uba kham krau ban ya kita ki jing khia ki ba ban yangi ngi dei ban weng yiki nakmat ki jing bat bangin phai sha ublei ha ki jing duai ka jing khot namar kata ngi kalong to ngin shania ha ublei wat hapdeng ki jing wat hapdeng ki jing pang wat hapdeng ki jing duk jing kerdu wat hapdeng ki jing duk jing kermen kumba u Habakuk ulale bu ka jing shania jonga jong phiru tang ha utrai namar ka de yangi bangin jit bar bangin yai kemen yu utrai ka jing im jongi om tang bangin ap bar bangin priang tang ki jing kerku naki kti ki jong ublei ka jing kemen kam de ban shong tang ha ka spa ka jing kemen kam de ban shong tang ha bangi don ka met ka bakhia ka jing kemen kam de ban shong tang ha bangi yo ka jing job ndre ka shong ha ka jing de ka jong ublei bat ngi ubalong ublei ubam chukla ka jing khot ka ba ar ngi kalong tongin kan mau ba ublei ulong uba sinshar halor ki baro omdan ka jing ka ba kham khrau palat pani u tip ye ka jing long jong phi bat un le ye ka ba bhatam ha ka por ka jong u ka don ka jing ong ba ka jingek ka ba shisha ka pau om ha ki por ki basuk ndre ha ki por ka jing ka jingek ka ba shisha ka pau ha ki por ki basuk om ha ki por jong ka jing ublen kur khu lingba ka ne ka khubor ka balingkot ha ne ka step ka bamta na ka banta ka buram ka jong u amen tong ni le chu blei ka jing duai ni ai ngu em yau blei lingba jong ne ka step jong ne ka sni ba mel ai pling jong ni ka ne ka lat na ka banta bangin pan pau ye ka tin ka jong blei ha pedang jong ki briu baro ha ne ka khando kat ki bala ban pek kat ki bala ban yu i bakin yo ye ka jing kur khu ka jing im ka jong ki lingba ka jing kai na ka jing im ka jong Habakuk don kat ba me atrai ba ka jing im ka jong ni don kat ba ne ka sni baro atrai na ba dengan keteng ka cheme Jesu na duai ban kapan amen